Ka briew kaba la shah pynngat ha ka jingpynïap jong ka ïa u lok jong ka u Raja Raghuwanshi ha ka jingwan honeymoon sha Meghalaya, la ong ba ka la dap shi bnai kynthih ha kane ka sngi ïa ka jingshah set jong ka ha ïing byndi. Bad la ong ba katkum ka jingïohi ki pulit na ka kor CCTV camera kiba peit ïa ka, ba ka long ka briew ka bym kren ïano ïano bad ka long kaba bud bha ïa ki kyndon ki aiñ hapoh ïing byndi. Bad ruh la ïohi ba kam ym patiaw satia lane pynpaw ïa ki jingbabe jong ka halor ka jingpynïap jong ka ïa u Raja Raghuwanshi. Katkum na ïing byndi ha Shillong Jail la ong ba kat mynta kan ym pat lah ban trei ei, hynrei kin sa hikai ïa ka ban suk jaiñ ha ki sngi ki ban sa wan khnang ban pyntbit ïa ka sap jong ka. La ong shuh shuh ba ki la ailad ïa ka ban peit TV man la ka sngi. Bad ruh la shah ïa ki bahaïing jong ka ruh la ailad ïa ki ban wan peit ïa ka phewse. Khlem don satia ki bahaïing jong ka kiba wan jngoh haduh mynta.